ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ubah piti sau kami MLA berem upen pau bahakapor beulong MLA mau tangapu arsnem mulalaban penyo iki boskol rementa pedeng gejing bamlong show udang yai beteng ban ajing arab dang penyo yaki ben nak benta ke school Rosario Secondary School kabran hamo set khnam kabola penyo hadim bikla ut la nam sha u nak benta kini gejinan kam kerke changa school yakini ki ben ubah sau kami ula IT shiginang penya school haka program belingkon bagla penlong hamaran school haka pu atrik unaitung arajar phosau Ulapan pau bahakapor bulalong MLA deka jingis na uble ulalaban penyo yeki school boss kawai nakabenta ke Sacred Heart Boys Higher Secondary School but kawai nakabenta ke Sacred Heart Girls Higher Secondary School maulai. Tang kata ndai ulala ru ban penyo sa kawai ka boss nakabenta ke shelter home ke bekit yeki konsuan. Ulapan pau ru bekidan ki beken tho yu bat haki por bulong MLA bu usam seki shamat ki peliang ki khiu bekidabor yak ba ulong ngale ngadang IAA hindi ki wele watang mit ru kim ai. Kat bana kaliang sister bakmi lang rangtong ibakmi ya ka school Rosario ila ai khublei ba pen pau ju ngongo yu ba sau kmi but what hadu menta ba imlong shuru hende kidangi beteng ban nyoyi kum we unong yarap hakmat jang school jangki Ngau ban ong yapi ngam ngau nang shu ban ong ngau welcome lane kumnu hande phila long kumu henmen upara na ka banta jungi man ka por phiwan phirung ngi adi sha ngi abamja ngi ngau komen ngi ngau tenat haba phiwan but hakmat jong kinong hikai ba hakmat jong baro ki khna school jong ka Rosario Secondary School ngakwa ban ong ba isa ila long unong yarap unong kershan uba krau tam na ka benta ka school jungi habangi don hapedeng ki jing janjar ki jing kuslai ngi ong isi kenten kamut bangi ngau bangi layo jing tengen ngi layo jing kermen imju penduk jing kermen jungi yangi hakano kano kapor ka bamangi ngi pai shai mentawat lada imdon shu banlong kum UMLA unong mi khmat unong pej unong jingo harina ka bentai ka school jungi tengas ngau ba idang dei mai inong pej inong jingo inong kershan lem na ka benta jungi inong ai mensim na ka benta jungi tenga kwa ban ong na ka benta jong pisa pimdei shure ku stranger na ka benta jungi henrei phialong uhenmen upara ubatip ya ka jing janjar ka jing kuslai jong ka school jungi ubatip ya ka jing do ka jing dam jong ka school jungi khublei shibon sana ka benta baro ka jing le bha jong phi but menta ka sngi isa iwan hangne ka wai ka jing thmu kata kalong ban ayangi ya ki ben school but kine ki ben school ngi yo i phio i hakapor ka ba phishong kum to phiashong khapnya bha san riungut phishong hakawe ka ben teng phenya kham satai ngam yo jaka shu ban bo pla hare menta ka sngi isa ila wan han over yangi hadu arpau teli ki ben na ka benta ba ki khna ba menta ba ma phi ki khna phinyo ban shong tana ka benta ka ne ka jing spun ka jing le bha jong isa na ka benta ka school jingi ngakwa ban ong khublei shibun sa batong ni thap ktilang na ka benta ka ne ka jing bha ka jing spun jingi tesa na kaliang jongi kum kinong hikai ban nakaliang jong baro ki khna school jong ka Rosario Secondary School ngimdan AA ban ai na ka benta jong phi na ka benta ka jing sbun na ka benta ka jing bha jong phi na ka benta ka jing long jong phi uhenmen upara na ka benta jongi hanrengi kular ya phi ban ai ke jing duai ba man lakasngi hakapor ka ba mangi ngi duai ngin kan mau ya phi ba ublei un kerkhu un kerdo ya phi da ka jing ko jing khya ka jing nang ka jing start banang la shushu ban yarap iki wi pat ki breu ki wang don kam ya shipon ke jing yarap kum ba mangi ngi don kam ya phi teto ublei un kerkhu kerdo ya phi sa shi sensa ngi duai ngi kitbok ngi kiduyang bat nang ya yarap shushu na ka benta jongi hakapor ka jing don kam jongi
om dei etang mentah Henry nang ni syakmat pinang yailong uhenmen unong yarap unong kersian ubakrau tam na kabenta ka school jengi na kabenta ki kena school jengi hakine ki dong hakine ki tan kublai shibun kublai shi hajar ngu Kani kesengi dia sengi ke bansa jingkan mau nak kabenta jonga ban nak kabenta jong ka Rosario Secondary School ya ke ban IT nak kabenta jong kini ki des bat ki ben na menta jong hi ki kena mene nak kalian jonga bagi sister ngile syong shwa hati ki ben ngong to ngilong kena school mangi ni tho shwa mangi hang to i biang nam biang sister yang ka biang ba de shibit on the dep jingkan jonga ki ka kena 8 9 10 bat ki we ki bala ngisi yang lang hang tiapo ya ke bans IT na menta jo ya ki des bat ki ben kumong na kalian sister ngasngo kemen bah buan hau ni hapo jong ka school Rosario Secondary School beli ngasngo kemen kade na kabenta kalong ka warmly welcome ka jing piang sobha na do ka do nut hadu ka mensim na yang jong sister kinoi kai bakhana school hi barokawai ijing ai mata ka ngasngi mata di ai barit nei ka mensim jong phi ka pen khrau yanga ya ka jimut phat jonga kalapan pau kolong ban nak le jopi ha ka jilong briu ka jongi ha ka jilong briu ka jongi ngemdei ban nak le jongi ban songu tangi tagi briu tangi ki briu ki ba yangi kanu ka bahe hendrei bari barit ru na nak le jonga masamat ong ni pu na por phi de belong ki khna ki basongu ni kong shap mei pa bar ka banga so kemen ru ban nak le jong meta nak le jong ka yang ka school war jik a jonga di barit ibarat hari pom da ka ben bagi das kiri barat dengan so komen da kalian sister banda kalian jong pi kenoi kai ki piang da ka ben sing ke basong komen haba ngap hai kini ha kini ka por mantang mo sister kamlong shu MLE kamlong shu MLE dengan ong ba adu MLE barim di pestu kan mau hagi por menswa haba ngalong MLE manga don lightly ki bus ka bangan ai tang apo isnisnem siteng apo arsnem ngal ai letli ki bus ngi scam ki dan ki basa mo snam ki li ngai i ki bus jong kaskat boys ini ngum to sakat boys kawan shani ko bus jo skat gel kawe ki bus mini bus jong shelter home letli ki bus kitu ki bus ai tu yepi kador jong ka baram ha akan mau isi sister i principal jong ka principal jong headmistress secondary school second heart girls high secondary school like nu yong ba ngidon kam go boss ong go boss ke barem yong le kam nong ikwa boss deng ong to ka benta basang ong to si pi duailem so blai play ka lanti nam ta jonga bang pi ka boss no jong pi de iso kemen tang hapo arsnem bli play ka lanti layo man thi latli ki boss kawe nam ta ka skat girls high secondary school ka ba nam ta skat boys high secondary school kawe nam ta shelter home hang te moro arli ki bus ke bahe bagi mini bus na ka benta jong ka na benta jong na school ni sha shibon ki jon kam ngala khami dan ti haji sha nam ta school Rosario na marba ngilamut on penhe baha ni ka school kumto ngilamut penhe to kalaban ka ska jingrap na galiang jong ki na galiang shabar wara pare jong ka tarong na thmuhi ban bele baha na mar ngai ya ka jing kiu jong ka Rosario Secondary School mo se khanam ka school Rosario Secondary School long winning school ka pau hapo mau se khanam ban ngai scam bar khat ki na ki bna shilong wan me khanaru ki tip ka jingki jong Rosario ka jingki jong ka school ka de na ka menta ka jing kaning kong ni shap ka ai ka burom show blai ka jing snai ka jong blai ka jing snai menta jong ka Holy Mother ka bala karhu na ka menta ka school Rosario bakan kiu ka jing karhu menta ka sister Trishtam kinoi kai Trishtam bar kumjuru na ka yang ka margin committee ki Trishtam but haka juga por yung kata cooperation from each and every parents of this area kajing testam dak jing lang nakabanta jong ki kimi pa ki don sya kani kajaka natala ko long school ka bakiyo habay persyang bat ko ki school ki badan dasyon kandong jongi ada posor but hajo ko lo nang ta ki sister kay nang ikay jongi ki long committed ki IT nakabanta jong pi pan ay kajing syakri ka babhab hatam nakabanta jong ki na Bika jing thrang jong pi hapdeng jong kini kita masuk sekolah kham he la ka jong jing thrang la ka jong jing kwa la chal sing on he de kai bin kam tap tin ko men sim ha ki show blai
la pi kwa belong na na le jo pi ko long pi kwa belong ke noi kai la pi kwa belong doctor la pi kwa belong scientist la pi kwa belong ki spiritual leader kat syong mata ban kalong na le pi ka basa haban pen sistem hab IT so ble te ke ai bang dan de ke por mata de belong kena batip sengi kena batip sengi wai bah so ble riu sumar un keruda nam ta jong pi la horu men poi se bru ke matrek ni so komen mena kene ki kena belong po ki ba pia secondary school living certificate ka pha le school nga so komen bagi pas ba pada scam ki kena kelas 10 haurak di kena kelas 10 mata to kelas 10 mata kila ya bun ma sampai kedul bi start sudah kena kelas 10 ile ta puli bah pada mo DNM hapuli bah kena segi kena kelas 10 dok sudah mi hapuli bah next year the points ka matric inda bah is I award ya gitu gi pas bah kata ka ki ong token of encouragement and inspiration but I think I'm CM kalau ya ki balik bah kata bron kam nak kalian joki nak kalian jong ingin dorengkan sister headmaster belong mata mende benleran kabenta ka jong pi ka long nak kalian jong ingin dorengkan hai bo ibarit ong hai bo barit wan ngi scam ka long mata bang ai gini das ki nong beli ai ibarit ru mata ilo jon kam nganga jong ki tang gibrio ba piti so kami ai semua ai peliang ai siang ai ki kiu ai ki tak te ibarit ong kiwi bre tang min gi mai tang min ko min gi mai min ma tang min le ari bin fiam non mo kiwi bre tang min gi yas ngo bagi ai ki dang gibrio bakran ba piti so kami ai semua ai peliang ai siang ai ita ong to ka biang ka tabang pi de ka banta alam hi min kan mo min him ai ti min mo fiam non ne semua ti panon kam limit bagi kan persia ngai be tamin mit him ai ti kiwi pada dia bangi long no hikmat ka banta no hikmat long kom u pa